ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Hagalai putrik urisau arja arpulai keseng mati bayar Socio Cultural Welfare Club swe kelapen hak perdana ya ke lumpung yelek kai football kebela pelong na ke bentaban pensak nam UMDC berim kelat kero constituency bami khmat ekisnam kha khandai spa khandai pusau bat kha khandai spa prap khandai uba cleansing doling ubedeiru na ke shnong swer bat unong seng ke school village dorpat ha ke shnong swer Kejingele kai ha ka final kelong ha pedeng ka koi persya ya ke shilyang wa bat ke jing khon na pedeng kini arkan hon kelakut ha ke jing ya khat bat ha ke jing shot tie breaker pat ka koi kala yo ra ya ka thong ukong san ne ke sngi udu MDC ka sora uba titas W khan la ya don lang usoda ka shnong swer ikurim jong iba kren sing doling bat ki wei pat ki bela sha khot sngo bha Nakabenta presiden jong kamati bayan isam lalur mangkara Dapti ban buat ide iban pendeng nakabenta isardar ijangi
Jong sisa ka bas ngotenat hakaba nakaliang jonga ngadap ka jingkemen ka bakrau banyu ba mentau snem ka cingel kai kalong ka bay jarenti ho jaga cingel kai kila bandon kini kitai kiba pensngo tenat lane pensngo si Henry kadeshi benta jong ka cingel kai dengan net scam ba biru biaya bentalang hakane ka jingkemen ka ba manyirung ya kemenlang kani ka lai terek jong ulunai kada gasni kada kerpang ya ka snow swear hibaro kowe ya ki ba jong kani ka thai bangi kemau buram ya ka lungkho siap jong we na ki rewang ba ka bagani ka snow kala penni bat kata ide i babu kren doling balai ni kemau yang orang ba pula bandu kata ka jingkeli hi gihap ki berit pula ban ong balai kata ka mati bayar ka kemau sa la khat riusen ya kata ka siap jong itai babu kadau belong ba ilalong ru UMDC jong ka laikro konsumsi ha kata kato leno senyang ha ka development lami ha ka roi ka para ka snong bat kamtam ha ka kam snong kam thau dai na kata kadau bang ya lum na gani gasni ban kemau buram yaw ni orang ba inakan yang kacama simat kumunong mi khmat nganyai don hukat bat hi senda hakaba ini tulang na ka benta ban onra ya ka jing mentoy haka snong ka thau nakliang jongang ai khublei gerpang ya bi baro berlawan hakane ka jing ya le snoba menta kasni ba ai khublei nongkong ya i chipkes ibala penkam ya kene ka trofi rangkat bat kene ka jing senam deh deh ngai khublei gerpang lu ya baro ibadan lang le Mkaya junior timbe hip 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 hooray! Best